pet paralok pet kena khñiang paralok pet ima bha dei pet kaja khñiang ayu paralok kum kene pet ani ima bha ani paralok pet Tene ka khñiang em parlo ka boy ha uding so jhur te ngila pen hab no hone tebian ni khe so jhur em ta ka daw don ka de ka khñiang ni septing ta ka daw ngi pen hab no hone ani ma ba parlo pet hang no ka khli de hang ne thai de hang ne sha hang ne ka de ka tadong dan kejat sini setrai ani klan ha